ubriu badan keti ha kaba penyap yalai pesan ngot kibriu na kajing tombor leng ba kakali ha kanong ba shuha shiti jong ka China ha ubnai baladem. Ula syak rai pendem da kajing yap hakasni thoding balala ong kilat pathai kubo sarkar kathan. Ha kakat terik uno pra ufan wigi ndip asnem arta. Ula le ekakam tombor basirkei da kabret tenda khnang da kakali SUV kabaret. Persya kibriu kibele kai kilan met shabar jong ka jakai le kai. Kabadai ru kajing syak tombor kabasirkei tam ha China na du usnem arajar khatsau. Uni ubri ula syak kemno ha katehi ka jaka ha pedeng kajing mensau kabajur yalade. Na kajing persyang ban shim yala kajing im da kaba oda katari. Ong ka kubor pulit ha katei kapor. La bishar pat ba ya uni ubriu halor kate kajing ja kasni thoding balala. Bat kilat pathai kubor kile thu baya kate karai penrem. La penbena ha katehi kaju kasngi. Kajing bishar kalau ong baki jing temu jong uti unong le kamboman kilong ki basni hadu kata. Kajing trim jong ka kamrunar kalong ka basirkei. Bat kijing mi na kini kijing le kamboman ru kilong ki basirkei shibun. Kibawan ra ya kajing ma ka bakrawa ka imlang ka salang ong kalat pathai kubor sarkar kathan. Hakmat ki katto katne ki bahaying jong ki basya penyap. Ki he sarkar bat ki pat ba ufan ulakam ba ulale ka kamboman ong ka kubor. Kajing bishar kalala ba ufan ularai ban penpau kajing bitar jong halor kajing thut. Haka kam shong kha shong man bat kijing seusi shimet. Bat kajing bom hun ya kajing bentai kijing don jing em. Hadin kajing aklat bat laka kurim kabala penlong ru ya bu unle ya kateka kam pentrim basirkei ong ka kubor.